Shubor nakaslem jong unongsan hima. Katba ka jingya keren pot hapedeng ke Sarkar Assam bat ka Meghalaya kadang don hapedeng ka lenti ban poi ka jingya penben usim jong ka hima nongspung lemban artli ki seng kiba kintop ya ka Khasi Students Union bat ka Confederation of Ribhoi People mentaka sngi ka saw tarik urisau kila penpau ya ka jing sngo lingo bat ka jing sngo khia ka bajur halor ka jingnut jong ka Sarkar Assam ban wan kentur pot da ka basna ya usurok wadah ka jaka ka badang hapo ka hima nongspung jong ka jilla Meghalaya. Kini ka jingwan kentur pot jong ka Assam kalapau perthai hadin bo usim ka hima nongspung upaim Patrick im yong lembat kita ki art ki seng kila pendong ye ka jinglet jurip hakasnong patagaun bakhlapara ka bakatanat Public Work Department jong ka Sarkar Assam kala pentrei bean ye usurok ubajengai kumba iwei point arspa lai kilometer bala baitingka ka Sarkar Assam lingba ka skim mukhya mantir pakipat Nirman Achani haka jinglot kabala kot sha ka nyopuwei point san pukundai lak tingka yakni ka surok la sedang ban pentrei na do ka arpotrik u jemmang mentau snem arajar arpulai habakren hadin ka jingjurim upaim Patrick ulayatho batang maryayo jingtip halor kani ka kam ula pha yi ki breu na ka snong warmau saw bat umso bar bakin lek khmi bat lap shisha ya ka jingti surok bat kumta na kaliang jong u la pentip ya kani ka khubor sha u officer badai khmi ya ka tanat rani jirang na ka benta man pensange no mardor ya kani ka jing pentrei ya ka surok uliat ho ru ban kaliang ki officer ka tanat habakran hadin ka jing jurep upaim Patrick uliat ho batang maria yo jingtip halor kani ka kam ula pha ye ki breu na ka snong warmau saw bat umso bar bakin lek khmi bat lap shisha ya ka jingti surok bat kumta na kaliang jong u la pentip yagani ka khubor sha u officer ubadai khmi jong ka thanat rani jirang na ka bentaban pensange no mardor yagani ka jing pentrei ya ka surong ulia tho ru bana kaliang ki officer ka thanat rani jirang ula ajing tim yagani ka kam show superintendent of police jong ka Ribhoi district bat namar ba umsngo hun ula pha daga jing thoru wat show chief executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council naga benta ba un pha yi officer ban yarap pensange mardor ya kete ka jing pentrei bean ya ka surong naba katai ka jaka ka de ka barang ha pura ha po ka jing pe jing khmi jong ka hima nongspung jong ka jilla Meghalaya halor ka ka benta na ka liang ka raj warmau saw nang ta ka seng CORP pat ka KSU kila penpau bakin ai ka jingkersan pura ya ki hima nongspung bat dawaru na ka Sarkar bala da ka kwa baki jaka puta jong ka jella kinne kinsa kumbujulong ka haban simkhia ban penyo ya ki skim penroi kumbala ka Sarkar Assam Ni siya, lu siya gawan ni aku benar dah. Mentaru tu ka ba. MOU mentaru Dua ada di declare sini. ba kana kadika. Umut kini suruh ke arung pedang kian jaka. Pedang Siya pedang juga, hima kan. Dia siya pedang lolong siya klik. Nah, jangan klik dah kain dia buat Umut tu dia pai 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 jangka asam tu. Ah mai kale. Pai jangka itu. Mai kale ai gisat. Oh, bakal para ada mau. Ngian okey. Henry ku bayat mengina mentah gini kisni Sharum Chandang. Baman kisni wan kit mau sene. Tolong mentah. Dia usah mentah kisni uyo jingtip yo usah warwer mau ngemlak menong ya kata. Dia usah ngian okey ni wei kali rum isu mentah sini. Wei dukar bon pre isu mentah. Wei snong ngim yo i. Dia nak kita orang don ni keding jual ngol dengan perkara kau kepentar. Insya uni bakal para lagi ban wanlang, masakilang, ban support lang yang ini kamtam kum gahima. Henry mentah pada long kumne. Tang para mangi. Haga jaka kasnong jongki ngiwan mangi. Insya kita di bandon dah kum kirang pak snong. Katu kan Teh Henry belengok mentah lang kumne. Di kabahai na lang jong pi kum pa imba pin sim serius pa ne kam. Nang ba kan long ka jing dudong ya kan ka jaka keputa juga hima kan nama por sebenarnya beda benda yang kita sebut lara kimbang lagi nadisi kimbang lagi tingin wan itu pranos non Ada benar por sebenarnya lada. Tu apa em kalian? Sebenarnya Hasil baka hima ini ku musim kalau don ane ka kamdon kejing penbek ane kejing kendu bagi jangka asam kanya kum kontraktor lah ni yang jong gini nopik bagi ane kesurok em nak kalian jonga kamu ngamdon TDIP nama ba. Ini ke sinong hi girang ba sinong nang ni ba girang ba sinong nang tena po wal muslau. Kung so ba si thu ba don ni ti surak hang nya po.
makapara dengan wud ngale kumno nga kontak siya popsan chat yung takma saya mau uang katu kesulak kadi kay siya rani jirang chat ke uang asapun mga sakit ki mga hadin katu kane nga ap snap ko kubor tu gini yung teng daslap ka beneng kisangnya larang pitri dia kumno kum tangam susu sau ha dengan lei dala dehi ngapun krek ru ka jing thok ngalei sport rani jirang hanrei tu ba uang nga na kamram jo nga alek ngala sonduri e ban khwai ngala pha sp to bong sia syong spade sp ba un le kumno su ko mo na kaleng jo nga ka mo ba ka jiti ko dising su ngala thok ngala penting bagi ru bakadon gajing wanti surak lagi briu nak asam tengah karpat di singse bakal singse kamu lagu kumno bakan ya lem man pa briu hong ti bat ban lek pesangai sendon nama kan dia bawa ka himanu pung ta kan la thok kan ta ru ten rei ngasu thu ba kat kum ka khubor somat kidang trei kata ru atatin de kamu nga pada ngakwa wan la ka jong khmat yang ne banyu i ban ngasih pulang mudi pikir lok ban kini di rang ba sinong tena jadi rang ba di war musam so baru mene poilang dak sngi ken ni pek kalong kumno ka ni kam ne ke semata tingi lo i la jong ni te ni china ka liang jong ni te ngimsha ba ti briu bana asam bakin penting hakan di kerja kam padai kan no disputed area hanggai ke dei jeka full sene nak liang jongi kumut ngimsha re la kumno kumut ba ong ba lagi briu na asam kumut without any permission kumut from the hima kumut siwan le jubor kumut ni to nak liang jonga kumu sem jo himanung spung hadin mangalayo jing tip bakadon ke jing ti surok be an hang ne de kibriu ke ban asam de marmar kemut ngala pha ki briu ki ban asnong umsobar ban wan mosau ban wan pe ban khmi ya kan de jaka ban hadin ki lawan khmi wan pe ya kan de jaka la lap bakadon sya ka jing ti surok ba hadin kata nagaliang jonga ngala ai ko khubor chau officer in charge jok pedar khma ba un lek khmi ba un pesange sendon ya kan de jing trei ba hang ne ten rei na kaliang yung patat khma ula juba phanga wong ka dei ka ban pe ban khmi lo te urani jirang in charge bat ma uru la kit khri bat na kaliang ka te ka office rani jirang hang te ru no in charge na ka tu han rei wan pe wan khmi hang ne han ni su thu ba wat hak tu ka sngi ru ba u la wan hang ne bat usyo i tang ya ka jing trei han rei ya kibriu e simlalap dan kaliang jo ngala le ya kendu bat ngala thoru ka sithi namar ngala kali ngala tokit hangne ngong ba kidang train de kumno hanrei basumat nda slap ka beneng kisange jing trei bat habarang kisdang ban pen trei tengala don ke jing sim so khya bha du kata tengala le biang syau de rani jirang balik kali le bethau bat ngala pen khre ka jing tho hanrei ke jubab na u bala de pha kamot ka report chapo SP police nongpok tenalo kata ngam su hun kata ru hanrei ngala tho ka wi ka thi shau chief executive member jong ka khase autonomous singusel ba un yarap lem ban pha di opsan ne ki briu na bo kai cdc ban wan pe wan khmi ya ka ne ki chei frok hang ne ba tha ka ju ka pon mar ba kadang dei be ka pura ka ban hap pe man spung ka mod bakin yarap ka mod ban wan ban pesange sendon te hanrei nagaliang yo ngam pat siyo jing tba ka bai dei sakaliang je ke cdc la kala pha briu ne kam pat pha briu ban hang ne hadin kada ka jing sukya jo nga ngam ban se nga pen be menta ka sing hang ne ngala inform gini rangba jong gini prasnong sobar wa mosau bat kini ki rangba jong ki seng ke su kini ki seng balang ban yawan lang hang ne ka mut ban yawan khmi la ka ne ka jing trei ka long kumno haneng yo i menta hang ne ka don sya ka jing trei be an ban na ka liang jongi ka mut ngim sumdon no no jing tip ban ngi iru la ka jong ka khmat wat hang ne ka don ka jing trei ka mut ka bala na kan rgs ka mut ka bala yo na block ka ne ka jing ka trees plantation hang ne ru imat ba kine ki no ti surok ka mut ki la su khat lut khat ka ne ka pen i ki mat ba sule ala ka le kumar ban ngi yo iru ha ka ne ka signboard ka mut ka ne ka scheme hapdeng ge jaka jong mekhalaya bala thungi ni ki ding hang ne ru surok ru hanrei ka pen trei ka scheme ro kam dei na megalaya ka mut kan dei hi na po nang ten asam ten na kaliang jongi ka hima ngim hun
bat ngim sup la kumno ya kane ke jing trei ngi dei ban pen sangai bet mardor bat kane ke jing thungu jongi kalong bangin ha jing tiep dan IFIR sundon yok ne kontraktor ubat pen trei ya kane bat ngin ai sundon hau support di sino po bak nang ba isino po kan le ya ke bodon kam bat haju ko poru na kaleng jonga ka don ke jing sukia teng ki briu hang ne kidon ke jing dik kidon ke jing leng a ma teng bon ke jing long nong sung snong burbun don kam kwa ki development henry teng ke sarkar jongi pada ke sting bha na kaleng development da ha ju ko pon nga kerpat ke sarkar ba ya ke jing don kam ha gini khap bodar gini ki development ha gini thain kan subha ban kham ya rap khndian ban ai kino jing don kam bat ka jing kwa jongi kalong ba khnang ba ki jaka puta ki ba don po himan spung ba hap me khalia kin ne kin sa ten rei teng kalong ka kumar jing mut wat hangi ki sim ru ban pej bersiat khadar namba beli ki briu ki don kam borbori ka development hadi development pada busin na kaliang government me khalia pada teng la dengili pan ru ka sitom bagin ai na kaliang me khalia pada ki wat pen ko mit teng susnei tre na lakataru kini ki briu jongi pat ki juwan kendu yang borbor hari ngam ju ailat bakin pan asam hari ngong yaki kemut bala da pidon kino ki jikwa lane ki development kemut dei bat pan bet na mekhalia bat ngin ya lei tengkat kei ke bodon kam kemut ngin ya tre tengkat lo kata ke jikwa jonga nga kerpat na kaleng sarkar ru ba kin sim khialem ya kene kam ba kin ai kano ka hukum na ka order ban persangat sendon ya kene ke jing tre ba anyang ne Ke pemerintah nagaliang jongka kasih Student Union Western Border Area buat kumju ru nagaliang jongka himanong spung indon katlang hang por I paim hidon hang por buat kumju ki reorang ba jongka snong warmosa bom sabar buat baro ki seng balang ki udon rekat bangi hang si ngiwan hang jaka hang snong bakla para kasnong ka ba hap apo put usam jongka himanong spung kum mengitip naduk mensyawah haduk mentah de henrei ka ka ba nagaliang jing singlungo golong ba hagan ni jaka ka bala long trahi daga himanong spung ba wa asam wan kan turput na woi usnam shawoi usnam na woi kapor shawoi kapor hagan ni jaka ka jungi ba hausam bladap nagaliang jong ka sarkar ru kalawan hagan ni jaka ya ban penbek ya ni jaka nomor ngisung thu ba gade jaka jong ka Meghalaya de henrei wa asam wan de don bor na kapor shakapor nomor kata naliang jong sarkar hi kalawan hagan ni jaka de ngisung thu ba haduk mentah hi ba naliang jongi ngitip ba gade jaka jong ka Meghalaya de henrei ngising lungo pat mentah ba u asam wan shushu ban shnai nu surok ku mangi ui mentah hagde ka signboard ngidon habdeng ka jing lungo de ka ba naliang jongi sing mdong ba ngidon katlang hang ne usim ba dalilei watla ka sarkar asam kaliat da kumno ru naliang jong ka hima ba kambit ban ai kano kerja NOC henrei ngiyeng rangba khnang bagani ka jaka kade kalong trai jongka himanong spung bar kajuk kapor kalong trai jongka Meghalaya hi borok kawai marang tip haki ki por bladep ba wei bangi la ai usurok ba ka sarkar asam ka chna surok bala kan kam trai snon ngene ka jaka wat ba kinong snong jongi ba ki yat kieng lada ki kit ya ki ding kisik ki bapnon kam kambing kam semru lada yat nau tau surok basna asam bunsin ki kali ki jungi ki ding ki jungi syara bet chaka sarkar asam ki bat bet ki pul asam de kata kadau ka ba pen ma bha yangi kum ginong snong hanya po ga area ka jungi mar wei bangi la ai usurok kan sakam trahi ka asam namar kata yang rangba menta ba lada menta ngimyeng lano pat nginyang kumki samla lane kumka hima ngide mangi kala wei jong ka dong ka than de mangi kala wei jong ri bajat mrew namar kata siom dong ba ka sarkar ru kare berperkat ya kata ka jing jingshon jong pai ba nong snong budang ne jaka kham tam ba imde pat bandu ya ka jaka puta ka bha po ka hima nong spung Confederation of Riboy People niwan ban jurep lane ban inspection ya kene surok niwan rangkat ba isem jong himanong spung hadin ga jingkhat jingi ndang awan hang ne ngiliu I ba ha ka jaka badang dei pura ka himanong spung nang dei pura ka Meghalaya ngilai ka sanbut ba thong ne 1 km 1 point r line not 1 km point r spalai po meter
te ga pisa ka bagi sanction ro nyu huilak san poin san khandai ai te ga long ga sanction ga ba la smooth ban siang ga ne surang te ha ne surak kai ga bang yu ha ne ga jaka la pendap ya ka project ka tree plantation te ga ne ka tree plantation pli ga dan hang ne te ya ka ne ka surak la maj napo ka tree plantation kabayo na jirang block naga MGNRJS naga jirang block tenang tahu ni upat ubafiing ne uday na water resource department kabadang sudap khotandar men hakane kidang mutre te kala de full kare po Meghalaya kane jaka kabahap himanong spung tenre ke bang so bonong kine ke boro kiwanja namar ba ka jingtolot jong sarkar jala upai ba bosyong hangne tengah tharai kwa surak te haba ki asam ki wan banterwa kimangsel pai ba ne lese ki apriang namar ba ke sarkar Meghalaya hadu menta kamwan banai dah hangne po kisnong menta ka surak ka bakti gin haban ya kimbanse tengah kerpat ke sarkar Meghalaya lara ka kwa ba kane ga jaka kan ngat be Meghalaya lara dang don ka jingi pendai put pendai sam ba kadai ban ai no ka surak ya kini kisnong gibade ne po bakala para kata kare ga kubor na kalyang kaseng bat na kalyang kaseng ya mentahi mardor ngin pensangya e kini jing tre kini surak bat ni sa airu da ka jing tho la shai kasni shau DC Riboy district kata kare ga ba ni na kalyang kaseng ni haban ya jakhman rengkat bat ka hima rengkat bat kisnong nang ne ngin ya tre rengkat na ka benta ke jingkwa jing ni paiba bandan hish po Meghalaya kata kare ga jing maham na kalyang kaseng wilayah kumbang wilayah snow nak liang jong musim la pentip sengi ya ka bangin jawan lang hang ne sengi sya kan jaka hang ne bakal para ti kene jaka ka bangin yang menta kam dai ka dispute kade ka jaka ka badong pura hi hapo himang spung hapo Meghalaya kene jaka ka bangin yang menta kade ka surok Meghalaya kene surok bangin yang menta nang ta sene sekaliang ka diang ru lade ka tree plantation maka NRJ nang tenapo blok jirang bat sene sekaliang kamuan ru kini kipat jongka irrigation ma water resource kidan hang ne tengi ngiwan ne banyak persengan jo sim mar ku bolong hi begini jaka kamde ka dispute bat ya kai ka bala sya manswa bansna ya ka surok hang ne ru la sya tang na menta ban srai ko surok Henry kamde ban kam trai ke jaka kata gede ki NOC ke bagi la da ai sim ke menswa ti menswa ke por menswa ke mut bagi ni kisnong kisam dik ba kam ta maka surok nakta haka umbam umdi ru kisam dik ba nakta haka elektrik ka electricity hadu menta ka kam trekam hang ne ti kini ki jingklot haka yang ka development nak yang ka sokar ke jongi ka penlong ya ka asam bahkan sim ya ke kabu bahkan le ya kini ki project barka basungsi kalong ba nangisya ya ke asam bahkan le kumne kemut baka kam trai sundan tingis kuntunat sibun ba usim nakal yang jogu ulawan ne bat ngingim sya ban le kene jaka rakat usim ya yang lang mengisaki kene jaka baka de purai pura po Meghalaya